Kalempung yelekai football ya kabala tip kum kamau lengkung 5th Inter-Captain Football Tournament. Mentaka sengi ka arpo nyok tarik nailar kala yo ban pensdang ya ketika lempung lekai ball. Kaban long kum shibenta ban aiman siem bat ban kentu ya ki kun samla. Knang ban light na kino ki jingdi ki basniu kum kakiat drugs bat kiwei. Hakatai ka sengi pli ya ketika lempung lawan bansaki da uba marchen nas iem chairman barim ka MCAP kum ukongsan. Uba diang hun penar rang ba shnong ka shnong mau lengkung uba kia pason thongni sketri shnong harengkat presiden klub mau lengkung uba Elwin Roy Lalu sketri uba Welbon Shadap presiden ka village organization ka kong Riansi penar sketri ka kong Belinda Kenru lembat ki weide ki riurang ba ki longkemi lembat ki khun samla bat haba phai pat shakate ka lempung yele kai hakate ka sngi kalong hapdeng ka team captain Sengbor Lang Dhar Persya ka tim kapten lapan janai penar, bat ka tim kapten Sengbor Lang Dhar kala yo ban penlim no ya ka tim kapten lapan janai penar da shigol lanon. Kumbangi ngitip baka football ka deg universal game. Ngitip baka perthai baro ka iye ka stunat ka songshit ya ka jela kai football. Bat kumjo ru kalong yangi hakin githan ka jongi sene. Bat kadai ka way ka game ka bapen bernya. Kabapen stunat bat kabapen ya teli ya ka yen kesem na ya ka snong kathaw na kumjuru ya kidong kithan kijongi hi baro bat ka way ba ka e bangangalap kalong ba kadai ka niga ka jila kai ka bangingila man i la ka sap ka pong kijongi katalan ka ba ublay uay piyo ba showcase piyo ba display bat ngangit kum ki player habang kidon ki patba ki baya kersan lang ngepi Angget piru pidon kita kaji stunat. Bat kumjo mengi pa abag player kile kai baru. Hiyo ka support ka jongi. Ba kajing per ka perthai ka menta ka por jongi ba mensua. Menta football golong kum kalat kamai ja kpo yapi. Bon gibril kim shim shu ya ka tang kum kajing ile kai. Isim ya ka pat kum ka professional sport. Tabak kum ka professional sport kamut ba ki kamai pisah na kajing ile kai football. Padhabaki kamay pisan kajil kay football kawan kajing tray shitong. Je kabakung santam kabahaga jingi kumki nongelam ki ba hakmat namar ba hagini gisngi shisha kumki kun samla ki ngam hagadi hakabam bat ki ngat haki jisniu ki ba bunrukom ki ba ap lembaga jingi mujingi kumki breu kumki samla te ngi kumki nongelam habangi yo i jengai gani shisha i phai saudong lembaga long shinong galong thau jingi bat ngi phai sodong ro lembaga wat adu ka kam ka bakanjam sim sisiang ilong telot namar ba ki kun samlang jungi ni kapor kini kisni ki bamta ki phai syak jisniu teding ta ka daw ngi kum ka club ngila yakren hapo jong ka FT committee jong ka club bat hapo jong ka general committee jong club hi bangila sengong rim ya kini ka kam ba kumdong ila ban plino ya kini ka Ntar kapten ne ka tournament ka ba tang hapo ka dong ka sinong ka jongi te ding ta ka daw ko jing thumu ka long tang ka ba amdon ka no ka ba ngimnom la ban nuandur henre da ka jing bet ka jing troilang da ka wi ka jingmut bat da ka wi ka sur ngila man pendep ya ka ni ka kam ka ba sya khamat